Ngi ai ngo U Blei mangi yo pat yakini kapor kabagentang ban sakri ban mani ban panen burom U Blei kum ki khun jong ka balang ki para bangeit baro ki badon ha ka balang kini ke dik sngi ha ka ba kalong ke jingiaseng jong ka sinot ha ka balang rang skin kumta kum ka balang ngi aduna brio hagi negi sngi henrei gini gede ka bala jule la bon snem bahaga sngi balong ka jingiaseng sinot kum ka balang ngi don ka jingiaseng hala ka jong ka balang ngi priang subhai pi baro ki para bangeit bi in ki balong ki khot jong ka balang Mawroh kum juru ya kiwei ki para bangeit kibana kiwei ki balang kibaya don rengkat ban ngi hakini kijing sekri ngi pediang subharu ya ki para bangeit kibapet kibakmi lingba ke YouTube channel jong ka balang ngi duai U Blei Un kyrkhu lang ngi baro lingba ke ni kijing sekri kabangi yo ha kani kisngi ngi duai ru U Blei Un don rengkat kumaula don rengkat bat kijing seng sinot nadu kebasedang hakamiat sngi palei bad hagani ke sngi ru baro si sngi ba ki balai sega jingiaseng sinot kin yo mat ye ki jingbam bagan zaman sim kumba mangiru hagani ke por ngin yo lingbau sakri jong U Blei ngidana preng jongi ye Mr. GL Nonglait ye baga balang kala penbet BNI ye ke khubor ke tin ke jong U Blei hapreng jongi I Mr. GL Nonglait ilong urang ba balang jong ka balang ke jongi khot jong ka komiti balang idwai U Blei Un long lem un long ringkat bat I un pensat bor bat un pendap da ka bor men sim ha ka jing psai ke tin ke jong U Blei bakan long ke jing bam na ka benta jongi ha kini ka por nga IT no hai Mr. GL Nonglait be in yalam ye ke jing seng na do ka basdang hado ka bawai bagi ke baro ken long hapok ke jing penyat ke jong I kublei subon ngi ai U Blei hakane ka janmiet jong no phai jong ka sngi hakane ka sngi ka benta U Blei lo long rangkat bat ngilang baro ka bangedon hakane por ka bang yo ban sakri ban penun boram U Blei hakane no phai jong ka sngi kumla ong I temen san ba ka de ka jing sang senat sep ngi ka balong hati po rang siken tengi duna kom ni ten rei nya nganget ba ka jing don kat ka jong Blei ngi ru ni mat ka jing kyrkhu U Blei ha ka jing sakri ka jong I Blei subun bem san na ka benta ka jing diang subha jong phi bat Blei nang kyrkhu yang ilang ha ka ne por te swabingin le ka jing sakri gen phai su Blei ngin bo yek jing dwai tungi dwai Kukpa jongi bahabeneng hakane ka janmiet sesien pat hakane ka no phai jongan ka sngi nyai ngu me U Blei melalong rangkat bat ngi lengba kini ki snam ki banai ki teu ki sngi belit no melalong rangkat bat ngi ru ha do kane ka por ka pemanta kane ngi don hapo kane ka yeng ka pakentang ban sakri mani ban penden borom ya ka kerteng jong me naman milong Blei jongi boda krau bor badan bor hadu kata-kata ya kebame melapan yo ingi kene ka por ka pakentang bangin sakri ngin mane ngin pendan buram ya ka kerteng jome to isne long rakat na ka jing jaga jing sakri jongi nadu basdang hadu bakawa bawai no jongka baki ke baro ka bangin pendep hakan ka no phai jona ka sngi ka long trai da ka jing lam ka jong mensim bakho jome bediang kana ka por U Blei ka jing duai ka jing pat ka jongi makini baro ngingu ini mungkin doanya kerpahan haka kerteng try pun nopo nih jengi Yesus Kristus amen tungin betengi kajing sakri kajongi haka neka por ke pementa da kajing ruai ke ba nambar ke ba sispa nreo pun reo ngiwan ya seng ban ya rolang ke kerteng Yesus ketiang ban I ya me ngiwan bandem kerpat bamen don lem
Bros sautli kita khot kajing ruai kabasispa ndrepundre. Jingiaseng anya rolang kerteng di sukatia ban iyame ngiwan bandem kerban pamen don lem tongin yaro tongin rai jam yungin ken tiu nam ya ka kerteng u Chris U Trai tang ya ungin rai bangin yo por ban pen temai do no cha mingi pai me tang isnei bad me belan ipo jong ni mesai tongin yaro tongin rai jam yungin ken tiu na ya ka kerteng u Chris U Trai tang ya ungin rai kerteng jong me ngi ik ban dwai bat ya ro da jing rai ai bor yangi bangin yai ne mon jong me bangin le tongin yaro tongin rai jam yungin ken tiu nam ya ka kerteng u Chris U Trai tang ya ungin rai ha jing shakri ya me a try do not patum pen shai ngi kwa ruba men pen kentan ki kun jong ka la tongin yaro tongin rai jam yungin ken tiu nam ya ka kerteng u Chris U Trai tang ya ungin rai Shua bin duai puli tu kan ni nam ta tien ka chong play. Puli na ka kitab si penpau lenong ka ba lai ka khot ka ba khat sao ter adu ba puar kitien ka jong play ong kum ne bat hau tau angel jong ka balang halodikea to tho yakini ke ru uong amen unong phla ubayai ne bat ubasisha ka jing sedang ka jing long jong U Blei ngai thu ken yak ka jing le jong pha ba phalong ba pham long ka ba khriat lam ne ka ba shet a ngarakwa dik ba phalong ka ba khriat la ne ka ba shet kumta na ba
palong kabashus ai kriat ruem shit ruem ngan saprino ipha nak sentur jonga nabapha ong nga kabarius pa bat nga kabapenman spa te ngamdon kejingkerdu ruem baphan natip pamapha hi palong kata kabalan not khop bat kebajenjar san bat kebaduk bat kebamatla bat kebalingkhut nga penibu je pha baphan thiet nanga ya kaksiar balaprang hakading ba phan yo ya manspa bat ya ki jankub beli bab han yokup yeladi bat ba kan ompau kata kajingi arany lingkhut jongpha bat ya kajing slek khmat ban kelan ya ki khmat jongpha bab han yo i kat ya kaba nga iet nga sneng bat nga sempat tos ngushirham namar kata bat to kala kebamun hakmi ngayeng hakajing khang pengatiet lada unu sngow ya ka ktien jonga bat un ple ya kata kajing khang ngan wan rung hapo jong u bat ngan ya khwai mit lem bat u bat ma u lem bat nga uta ubajop on ai ngan ai ha u ban shong lem bat nga halor ka khet jonga kumba ngaru ngala job bat ngala shong lem bat ukpa jonga halor ka khet jong u jar ubran kiskor to unsngo ya ka ai ka ba mensiem wang ha kita ki balang kublen kyrkhu ya kini kentien belapen so ha kana kapor kublen long kan tongin phai su blei jing dwai kukpa jongi bah beneng ha kana ka janmet sai sien pat ha kana phai jong kana ka sngi au blei ngi wan ya ka ban aingo ban yaro ban pen krau ban pendan borom ya ka kerteng ya chong me u blei ba im blei ba sisa u blei ba dap ya ki jeka baro u blei bala ban don rengkat bat ngi ha ka ji im jongi ka ban la ka sngi nyaingo u blei mela pen yo ngi ka ne ka lat ban wan ban rong ha ka yeng ka kentang chong me ban syakri man mani ban pendan borom ban pen krau ya ka kerteng ka ba khu ki kerteng ban bor ka chong me au blei ha ne ka por sai sempat ngi wan ne ka ban duai ban karpat khmat chong me ya ka ban man long rengkat bat ngi au blei ya ka ne ka jing syakri ya ka jing mani ka jongi ya khmat chong ne ka por trai to snai man kyrkhu ya ki ai baro ka ba ngin pendap ha ka ne por leng ba ka bor jong man sim ba khu chong me da ka jing alam jong sim ba khu chong me ngin syakri bangit pendan borom ban krau ya ka kerteng chong me au blei ne ka por suru au blei ngi ban duai ban karpat khmat chong me ya ka ba man long rekat ba trai leng ba ka jingiaseng snat sap ngi ka ba kalong hang tai hapo balang harong sken man long rekat ba ki ha ka jing syakri ki bakir ken yo mat ke jing kyrkhu jome ha ki banta ki ba pher ki syakri jome ki sam ka khubor ka ktien ka jome au pai lang jom ka jingiaseng sinat au blei trai ne porong i duai te snai man kyrkhu mame man long rekat ka jing syakri jongi nadu basdang hadu ka bawai no baki ai baro ka bangin sapendap sai sien parang na kapor kalong oblei da ka jing alam uben siem ba khu jome long rekat atrai ka jing syakri jongi barang sa ha ka kerteng u Yesus Kristus nong penem jongi ngi duai ngi katpan mentah la kataru amen te ne kapor yo pendap ikam jang balang dan ni kapor ni yo balum no ye ki jengu bat ni sungu kuman sibun ban yatu ba kum ka balang la dagim yo ban lek sha ka jing seng snot nei ka jing ingu ka bangilum hagin ka por kan lek sha ka jing seng pai ba jong ka ki jipi snot
hak bagi pajba ki banyano sya kini kakam jong U Blei U Blei kyrkhu ya kijing ai jongi ban kersya ne kakam jong ke senat on ar hangi ya kemen sim ban sit hem batri kakam ka jong Blei pada dim la dep lum jai jing angu an kerpa di Mr Justin Son Bare ben sawa ban sabu jing duai na kata kini kijing angu bisibun trong ini duai ko pa jungi ba ning sisian pat ngi wana kamat jong me ha ni ka yeng ba khoi ba kantang ka jong me wan syakrim pendon burom me ka tang ka ba khoi ka ba kraw pendon buat tam ka jong me ai boring sisian pa atrai ba ha bangi don ha ka yeng ka jong me tu pun khoi ikim siam ki jong me ba ki ai bangi yo wan syakrim pendon burom ba kham tam ha bangi yo wan sungo ya tin ka ba khoi ka ba kantang ka jong me long ka bantai ikim siam ba ka jing em ka jong me bahan ni kaporo atrai bangi wana khamat jong me ibo ikini kijing ai ibarit ki jong bangi lano na ti ki jong syaka kam ko jong me tupun khoi pantang me trai ki basa sa iru baka balang bat ka kejepi sino sami kan penon kam ya ka kalong nak banta ban pen khrau ban ra ya lama ko gospel ko jong me sa jong kam sa jong bahan ni kaporo atrai wana khamat jong meมันปางนี่ก็จริงตอนกัดก็จงมีบัดกิปะลังอีบชักรีก็เต็งกับคุยอีบเทียงก็จงมีหากแต่เอาบาลังลังสแกนหากสินอดจงกับกิจิปีสินอดสมีอัตราตัวไอ้บอกกิเอกิเป็นตากิบังเงินเป็นเด็บหางนี่บัดให้ลังสแกนเอาบาลังลังสแกนกินลงนักบันตาบันเตยกิมันเสียมกิบกอดอร์กิจงมีบัดบางอินโยรูมันยาอยากขมัดจงมีกุมกิคูนกิปิชิชากิจงมีอัตราอย่างนี้วันขมัดจงมีpan pan pa ki jing rit ki jongi atrai tu snap ki jing pat ki parit ki jongi yakini ki iparo ngi pan ki pereng hak teng bu ko pathiang tam Jesus Christ amen Pentai ne poi wik penta banin ya slok ya ktien ka jong Blei nya ngu na ko U Blei bo Blei lo lo kat bat nga ba ulap penyo inge kan kalat bangin wan ben syakri ban penon boram U Blei kum yor ban sam ka khubor tien jong Blei ha kan ka jan miet ba menta U Blei nang kyrkhu yengi lorkat bangi ha kan ka jing syakri ka jongi ha kan ka por ngai U Blei ye temen masan baro ki badan ka por ki dekat komiti balang ki long pa ki long kami ki khon samla hap ki barit rukum jo kat ki badan nang kapor haka kartain jong turai beratam nang penim jengi Jesus Christ ngai khulei ru ika program komiti jong kabalang kabalai bet yanga ban ai program saisian pan ban keren ha kabalang kum hakini ke jingiaseng jong kabalang te walang along ubreu ba duna hak jing champang ka ktien ka jong Blei hanrei lesei ga dei ka jing penbet ka jong Blei na ka panta jonga ha ka ka jan miet bangan sam ya khubor ya ktien ka jong Blei kumbala ya keren mene kum tu ka dei ka sngi ba long ka jing sang sinot hang thi hepo rang sken kumbala penbet ke balang tingi dan ka jingiaseng te kumta ha kan ka jan miet in yo bat ben syakri U Blei hapo la ka jong ka balang tu Blei nang kyrkhu ya ka jing syakri jongi ha kan ka por ka ba menta te shwa bangin poi sya ka khubor ka ktien ka jong Blei ngin ya ruai ka jing ruai ka ba arspa hanre pho khandai ka jing ruai ka ba arspa hanre pho khandai lembat ngi trai tolong me bala penem penlong khuoj penlong sngur me ngin manes em ka jing ruai ka ba arspa hanre khandai bro atli kyrkhu
he tried to long me bala pen em pen long khot pen long sur mengin ma ni sim mengin ma ni sim mengin ma ni sim pen long khot pen long sur mengin ma ni sim habaro hakerhai lumen sim man trai pen im khot belat parnakas new birthday nakas new birthday nakas new birthday pen im khot belat parnakas new birthday din trong me hai nghìn snow bor trong ca hangi grand a trying in shach squad me long u lay me long u lay me long u lay grand a trying in shach squad me long u lay Tung in phai ba U Blei sim ban ka jing duai tung ye duai cục ba jongi bah beneng long bak hoi ka kerteng jong me wan ka hima jong me long ka mon ka jong me try hana por mi i shakri bar jong me yang ha kana ka jaka ka kantang ban sam ye ka khobor ka tien jong me try to snay man yalam man pan kup ka bor sim bak hoi jong me pakai ka ba shakri un keren ha kana ka por ngalong da ka jing yalam jom sim bak hoi jong me nong kat ka jing shakri jong i ban sa ha ka kerteng try ni pan jong Jesus Christ amen ka khubor ka bangin ya selok ha kana ka por ka long ka tu ka bana pule na du ka ba pule sedang menne ya kani ka kitab jing pen pau kelandong ka ba lai ka de khot ka ba khat sau ter kum tu ka phang ka banga ngalabu ha kana ka janmiet ka bangin ya selok ya kana ka tien ka chong blai kalong ka balang ka bashirham ha ka jing shakri ka balang ka bashirham ha ka jing shakri dengan phai singen pulih niat spang kana ka tien ka chong blai ngala itu ken ya ka jing le jong pha ba pham long ka ba khriat lam ne ka ba shet a ngara kwat dik phan long a ngara kwat dik ba phan long ka ba khriat la ne ka ba shet kini ki kentien hakane ka banta ka ba ka ktien ka jong blai ka ba u yones u thu pau ya kane ka kini ki kentien ka ba blai ukran ha u yones ba u blai u yu i ya kani ka balang ka badan hapo laudi kaya ka ba kumbala tho hang ne ka long
kriat ruam shit ruam dai nama kata Yones lengba ka jing tu pau ka jong blai tho ya kini kentien ha ka balang ha laudi kaya Yones tho ru ya kan ka kitab jing pen pau ha kin nyau teli ki balang ki badan ha ka tu por tho ka wei ban kong ka balang ha Efesus ka baar ka balang ha po Smyrna kabalai hapo Pergamos kabalang kabasau tho sya ka Testera kabasan Sardes kabahriu hapo Philadelphia ka bahnyau berkabakhadu utho sya kabalang ha Laodicea ladang ipej hang ne Syabhang kini ki kentin kabau blai wi thu pau sya Yones ban tho ya kini ki jing tho syabhang ka balang larang ipej hang ni ki barabanget ki badon ha katu ka balang la long kumno la long kumba kila syia melen kila syia pendap ya ke ai kaba ki kile ha kajing syakri jong ki yau blai dai na tau ketien jong blai ka ong ne kriat ruam shit ruam lara kalong tang bak syu kriat ru kedang biang ba kinla bat ban penkelapat syakajing klit syakajing klut syakajing ham ban syakri U Blei hanrai kumta kimlong kisu saat kisu melen ban syakri U Blei hak atau kebalang dai na kata ketien ka jom Blei hang ne ba Blei wang kebalang Laodicea tolong pi ki bas kriat lani ki basit wat nam long tang ki basai wang ra kwat dik dik tolong pi ki bakriat lani ki basit kumta kani ka banta ka ba U Blei keren syabhang uni syakri jong Yones U Blei ban tho ya kini ki kentien na ka banta kani ka balang hang ni la dingi pej shu kini ki khot ki basharum kini ki prabangeit hane ki ong kaktien jong Blei ong ne pha ong ngalong ka bariu bha ngaman spa ngamton kam ai rem kumta kilong kijing long ki keren lese kila start kila bet labiang ha ka jinglong kejong ki hanrai la dengi phai sene ka tin jong Blei ong ba kisu sai kata ka benta ka ba don kam U Blei ban keren sha kini ki balang hapo Laodicea ba phanlong ka ba shit ham man syakri U Blei Permengai biye Jingiaseng Trai kani ka benta ka bau Blei itu pau heu Yones hakane ka balang Laodicea ba phanda shidhem ban syakri U Blei kata ka ba benta ka ba don kame ya ki parabangai Laodicea bakin shidhem ban syakri U Blei om bakin susah om bakin shumelen om bakin syya pendap tang tagi pendap ban syakri U Blei hanrai ha ka jinglong mensim ke jongki kam dan ka jing shidhem hanrai kalong ka ba susah tang ban susah kata ka ba
U Blei Un kuha lane snutanat ya kaneka balang halau dikia namar ba kasulong ka basaan. Dei makata U Blei Un hangne kaneka kada khot ka ba khat pra ngan pen ibu ya ngapen ibu ya pha to thiet ya kak ser kebala prang da kading ba phan yo man spa thiet ya ne kak ser kebala kading kebamba phan yo man spa kani kading kak ser balong kading ka ba thau sha phang ka jing long man sim ba phan man spa ha ka jing long man sim ka jong ki U Blei Un ha kane ka ta khot ka ba khat phra ba phan man spa phan kup ya ki jan bali ba phan yo kup ki jan bali halade bat phan mle ran ha ka jing sakri ya U Blei kata ko bo ren saphang kane balang halau di kaya ladangnya perkhat hagini ki kentin ke ba U Blei Ukraine saphang kani ka balang ka bang ba leser lara ka jing pet ke jong Blei kala long ka ba shu ya pendap kala long ka Blei ran hakmat jong Blei kala long ka balapan susi hakmat jong Blei habaki syakri ya ka jing syakri jong ki ya U Blei hala ka jong ka balang dai mangata hangni ka tien ka jong Blei Un to kup ya ka jan ka bali ba phan am leng khoj ku ong shu kini kan tien hang ne ba bat ba ka jing sle khmat jong pha ba phan yo ka jing sle jong khmat jong pha ba phan yo telangi phai spang ka jing sle khmat hangi menta ngi kelan ye ki krim lane ki mphnyang lana ki nunu ki banta keban pen itnam lane keban pen khu lane keban pen jam khas ni do ka chongi ngidon kam ye ne ka jing kelan khmat hang ni ru ka tien jong Blei Un ba phin kelan ki khmat jong pha ba phan long khu ba phan long ka ki sakri ban sakri ya U Blei da ka jing khoi ta ka jing raham ka jing jam ka jing sakri ka jong ki kata ka benta ka ba U Blei kwa ya kini ki balang ya kini ki parabanget hapo ka balang ha laudi ka ya shu hang ne ki jong Blei ka ngilingi phai hang ne ka khot ka ba khat khandai ki jong Blei Un kat ya ki bang i nga sneng sempat ngapen I bakin shit ham kat bang nga I nga sneng sempat ba kin shit ham kata ka ba U Blei kwa ya kini ki prabangai ha ka balang halau dikia ba Ukraine upen su thu ya ki baki bakin snap lana ki bakin le ya ka jing kran ka jong Blei bakin syakri ya U Blei da ka jing shit ham ha ka jing syakri jong ki ha ka balang halau dikaya ka tien jong Blei shu ka tien ka ong ne namar kata bat tu kala ka bamut tuat long shu ki ba shu sai hanrei long na da kumoi pat long na ka ba shit ham ban syakri ya U Blei to i no ya kitu ki jing syakri jong ka jong phi men shwa ba shu sai khriat ram shir ram rei menta to long ka ba shit ham ki ba shit ban syakri ya U Blei baim U Blei bisa kata ka Blei kwa ya kini ki prabangai hapo ka balang halau di gaya lengi phai sakane ka banta ka ba ka tien ka jong Blei ka papan kan mau hang ne
kebaong ba kita kiba syakri hok ya U Blei kita kiba mane pendan brom hok ya U Blei kita kiba kerpat kiba pai so Blei kipor baro kata kan kiba U Blei kuat nam ta jongki syushu kaktian yang Blei la ngi pai saka saka siti Paul sekinong room khat ar nong kada khot ba khat wei kiktian ka jong Blei ka ongkom ne ha ki jingle minot to long kiba ha ki jingle minot to long kiba shitham ha kaman siem kiba syakri ya U Blei tolong kiba shitham ha kaman siem ban syakri ya U Blei Paul Ukran yakini kentien saki para bangeit harum bamakiru bakin long kiba shitham ban syakri ya U Blei ha kajing syakri kejongki para bangeit bi jong Trai kani ka banta ka papen kan mau yang iru bamangi kum ki syakri ke jong Blei kum ki bangeit hapo lajong ka balang habangin syakri ngin long ki basirham ban syakri U Blei ngin long ki barham giban mane ya U Blei ha ka jim ka jongi ha ka jing syakri ka baman la ka sngi ka baman la ka por wangi syakri ha ka po ka balang lane habangi syakri ya U Blei hayeng hasam habangi syakri bangi dan hakanuna ka kajaka ngin kan mau U Blei bangin ngin dan borom U Blei haki kam ke jingle ke jongi haki tieng ke tli ke bangi keren ha kanuna ka benta ka bangi dan kata ka U Blei kuwa kumma kuwa ya kini para bangeit hapo ka balang halju ke ya U Blei ru kuwa yangi omban su kuwa tang na mata jongki handai kuwa yangi ru ka ba hapo ka lajong ka balang bangin sirham ban syakri U Blei ngem dai ban susah ngem dai ban su pendap tang ka program lan ngin pendap tang ka benta bangin wan saka jingiaseng handai ngin IT lot bangikut jemot kumno bangin syakri U Blei donot bat mensiem kajing raham ha kajing syakri jong U Blei kamlong tang sisien sitayau lane tang ha jingiaseng tang ha jingiaseng he ha jingiaseng lap handai tongin long ki ba shitham ha kajing syakri U Blei lane ha ka no ka benta ka bangi don bangin shitham ya U Blei namar bulong U Blei jongi badan bor Blei ba krawor Blei bala ban le ige kikam ha ka jim ko jongi dai mangata ka tien ke jong Blei papen kan mau ni hang ne ha ka siti Paul sikinong rum khatal nong khot ke ba khat wei tungin shitham ha ka mesiem bangin syakri ya U Blei ngin shitham ha ka mesiem bangin syakri ya U Blei ha ka ne ka wei ka benta ka ba ka kitab Leviticus bai pastor pibhau idang keren ha ka subject perseri hang ne ha po phumri manakane keren ya kane ka benta ka siti ka kitab Leviticus kalandong ka ba nriu khot ka ba khat ar kini kintian ko angkom ne te ya ka kabahalor keduan on nang penme halor jongka on penlep setia yaka Henry utau lengdo ulanang tangding haman ka step kadakot ka bakhatlai kading kan yai me halor
kata keduan bat on om penlep setia yaka. Kini ki kentien haka kitab Leviticus sugum ju kebak kentu yang iru bangin penme ikading haka takading ka jinglong mensim ka jongi ngin om penlep hanrei ngin thang step bat miet lebas ngi bat ngin om penlep pia kading jong mensim bakhoi hang ne ba kedwan kebamut kelong kadonut ke jongi kebangi ngin om penlep yu mensim bakhoi lano ro dai makata ngidon kam ban kerpat ban duai U Blei Un pha lengbau mensim bakhoi ban penraham hagidon ki mensim ke jongi nakawai ke sngi shawe sngi nakawai ke por shawe ke por kasi thik banangkong syakit Thessaloni kaong komne wat penlip no yau mensiam bakhoi wat penlip no yau mensiam bakhoi kata ka bau Blei kwa yangi kumbau ong syakini ki para bangeit hapo Thessaloni wat penlip mensiam bakhoi hakajem ke jongpi ka kenturu yangi ko ki para bangeit ye jong trai bangin om penlip yau mensiam bakhoi habangi syakri U Blei hai pi habangi pendan borom U Blei ngilong ki bashir ham hakajing syakri jongi haba ni mane U Blei ba em Blei besisa ngin ai lot baro met bat mesim om bangin shu pendap yakajing syakri jongi U Blei kata ka bo Blei kwa yangi bangin syakri U Blei ngin penraham ban syakri U Blei hakaji imjongi man lagasngi kani ke banta ke penkan mau bar ke kentu yangi hakanek por nangkong yang au pakran baro ke badan hakanek por tolong ke balang ke basyirham ban syakri U Blei tolong ke balang tolong mapi ki barbangait mangi baro ke bangin syakri U Blei hang de ke balang ke bamut bandai mangi lada mangi ngimdan ke balang kamdan dai makata kani ke benta ke bapen kan mau yangi ki syakri ke jong Blei bangin penraham ha ke jing syakri ke bakan jam mesim jongi ha kanur ke benta ke bangi syakri tangkat ni ke bakan jing selok ha kana ke por kalong ke balengkat hanrei tu Blei nu kan khui ni na ke benta kani ke jing selok kini ke tian jong Blei tu Blei un kyrkhu yakini kentien nakamta ka buram ko jong Blei amen tengini duai kukpa jongi baha beneng trai kana ko pohor sai simpat ngi wan nak khmat jong me ngaingu melalong rengkat bat ngi hakajing syakri jongi trai na makata hana ko pohor ka bangi kum ke bangeit kum ki syakri jong me ngi wan kana ko pohor bangi kirpan pendam re khmat jong me U Blei habangin syakri ngin pendan buram ya ka kerteng jong me to ai paki mensim ki don ki jongi kan long basyirham ban syakri ban pendan buram ya kerteng jong me hakaji im jongi ke baman lagasngi bediang ngana por jing duai ka jongi maka kerteng trai pun portam nop im jongi Jesus Christ ni pan ni ken meron ta sri shibam jokoro amen te Blei un kyrkhu ni lapoi sa banta ke ban penwai no ka jing syakri jongi U Blei ngin ya peteng bengia soalang ke jing ruai kebasan spa pra san spa pra kini ki banta ke ba kinong nong ruai unong tho ya kana ke jing ruai ke ba ai mesim yangi ke baman lagasngi habingin syakri U Blei try kum hakasngi pentekos the kebor ke bakrau ban ing du ki pop ha kading berhem amen sim bakhoi tuan kijirwai ke basan spa
pra pu pra artli ki khot hadin ladep yekan ke jingruai ngakar pat yai memsan PS khanior in sa bu U Blei Un duai ban supply ru ya ke kyrkhu penwai san spa pra pu pra Sngi pente khot hatu theta kabor ba kra an eng du ki pop kom hakading barem amen simba kut duwan amen simba jem nun hatuan nok loy iki kun chong me don kam jing em endo ki jing sngewbha ki sen tu birthday bangan bud rutan Yami trying it down hadu kanika por human simba kut kajing kular amen te no abdeng jong I try menta human simba kut kaboy amen simba jem nun atuan nok loy iki kun jong medon kam jing em enduk ki jing sngewbha Kisen tu birthday Pangan bud rutan yami Join up no I. U Blei buk pa jongi bahabeneng. Ngai ngo yemetrai ke jodoh rangkat ke jemaah lambat ngi lembaga ke jing syakri. Bangi doai bin sne ban kyrkhu ke benta baro bangi leo ban pendap kyrkhu kham tam yo sumbai jong ka ktien ke ba im ke jome ke bau syakri jome ula bare padang jongi ke ne por ai bi ke kenten ya ke bangi leo sngo ke ne por kin long ke bor kin nang yalam kin nang bertien kin nang kersan ke jing im jongi man ke sngi la jing ne ke ne por ke jing kyrkhu ke ba kan sai ke jome otorai ru ke jing ai ek bada biang bada kerhai ke jong torai no pen imbe jongi Jesus Christ Jingit ba pelag memayan ke jong Blei pana bom jukot. Lem ke jeso yeslok mensaj bor ke jong mensim makoj. Lai belong wei Blei ba emba besisa. Kin syang rangkat bangi baro ki biyang hakena ke por. Lem kita memani ki besyakri me. Keri baglan setlak ke pertai. Nan mentah ki bom jukot ro. Amen.